Play Pibaro, Biang Subhai Pisa, Pit Ka GSU Jawai Circle menta ka sngi kla Pynkynmaw sa shisien cha ka sarkar lingba ka shithi bala pa shu Sangma, Minister of Health and Family Welfare, Amanwar, Director MIDHS, wa Conrad Sangma, Chief Minister ka Jilla. Kala dawana ka sarkar ban pintre kamno ya ka Maternity and Child Hospital ka badon hapanalya Jawai. Ka bamenta wa la kala Biang na dong shadong ki building bat ki way pat ki Jingthoh kam Shimla pendan kameka nakabenta ya kablamang nakabenta ka jingshakri shakilong kme bat khulung ka GSU ka jingle pe ya ka civil hospital hayalong klasakhi banamar ka jingduna ki jingthia ha maternity ward bakilong kme bupun khon ki habbanthia a kilinti passage jongka hospital. Ini liang GSU Jawa Circle, negas ngi dewan inspek ya gini civil hospital am yalang. Nida wara bun gi wan thia ka juri ne wot ki we hejing cham yong ila to jinjar nida wa nadu gi man be man pa ki man be kha khon gi na le da thia gi ni nida wum pam wai ka MCH ko am pa na ler ne ba ka MCH to taslam da pachna ya ka da hadu negas ngi pam wai ga pam panam kan ga hitai te nagaliang yong i da wa jor sarkar wai ka tai MCH tai khnang wa kini gi man be yo khon ni ki khna khen you want here ke tai lai khanya ke ni ka thau ni ta suggestion banjur sarkar wipe smart no ka tai tai nang suki pai ba wan thi aspal ni